Karibhoy Catholic Youth Shillong Unit, kabalong kaway ni Kiseng jang kisamla Catholic, jang kikana na them ribhoy, basa ha Shillong, kabalasdang na duus nem arhajar khat kandai, minhak khat niyaw trik unaylur, kalapin skemi kinongkit kamba thamay jang ka, da Reverend Father Michael Makri, ibaday i-advisor jang katika seng. Hakani kasngi balapin skemi kini kinongkit kamba thamay jang kathem ribhoy lasdang shwa da kamas bakhoj hakaba Reverend Father Michael Makri ilalong inong pinminta ya kamas bakhoj hakasning ka kraw jang Father balasot nagijing puli jang ka liturgy iloong babanlong kinong yalam day banlong ki bakloy ban ma bat banlong ki basngaurit kajing khot banlong nong yalam bat banlong kristan hi banpoy siya kathong ni siya baning kajing maap kadai kelinti kabajanai tam ilaong. Endala dap kasning kakraw, kinongkit kam bathamai kilawan syakmat ban klay yela kasmai kejutang ban longkum kita kinongkit kam jong katai kaseng. Hadin kajing smai, ifada ila kerku yaki, bat ila pin kamti yaki, da ka Bible, bat usash jong kaseng, kum kadak bakila day kinongyelam bupura jong kaseng. Kinongkit kam bathamai kilong, President Isamla Donald John Sumer, Vice President Isamla Prangsngi Inti, General Secretary Isamla Pishanri Nongrum, Assistant General Secretary Isamla Nerissa Paula Nongrum, Finance Secretary Isamla Pediangti Mary Jalong, Assistant Finance Secretary Isamla William Thank You, Pastoral Secretary Isamla Wanrisha Nongrum, Publicity Secretary Isamla Venifrida Lingdo Lingkoi, Assistant Publicity Secretary Samla Shisha Mary Kimden, Education Secretary Samla Rabisha Nongrum, Assistant Education Secretary Samla Eliviris Mibandri Sinkli, Music Secretary Samla Shanbor Kimden, Assistant Music Secretary Samla Jeffin Paulus Marngar, Sports Secretary Samla Joplang Maring, Spokesperson Isamla Banshan Lang Maulong, Assistant Spokesperson Isamla Ibapin Huns Aim, Volunteer Secretary Samla Yaine Mayong, Assistant Volunteer Secretary Samla Ibapin Hun Nongrum, Auditor Isamla Bapin Tingen Bat Melissa Karbiq, Advisor Father Michael Makri. Ini dem kakli, ini yang map itu baru kibriu kiba ngidei ban map. Itu kibriu kiba ngitu kiba shun nyangi, baru itu kibriu kiba ngimtip. Kiba syun yangi dongin ya sab jar sipor ngin duai na kabantaju ki baro bat ngin map yaki hoy ne ta kajing duai henry dagi kam dagi jing mod jing perkhan ngi map itu baro kiba syun yangi kiba krenben yangi kiba syukor yangi kiba thok yangi bat nadong shadong namar ba ngi kwa banong kiri khoi kidon bor kibriu ki ong mo habang ikran chapang ke map ki ong dadang ai kanuk sa jong tau ru khoi kata ka de put ki ong oh kiri khoi te kila ken ban map ngi ngim dei de kiri khoi ngi de kibriu te chanong ngi la ban map ki si ong bor kata dang ba pitim ne ngi kristan ke ga thong jungi kathong jungi kalong bangin long kiri khoi bangin poi sebenan ne don na pada jupi bong kwa ban lai sebenan ngam tharai da ngak li we pu we pen rai kti ong kwa ban lai sebenan ngi kwa ban long kiri khoi ban long ru khoi ban poi sebenan ka shortcut the surest way kum ong tin pareng kadai ke jing map ladang ngi map klempep in poi sebenan ladang ngi map klempep in poi sebenan tak tahu tu hin long bor ki kristan ki bamap mendaras ki kum ong bene kini ki semlari boy jungi kin ben scam bi kinom kit kam bat mai jungi ikinom yalam bat mai jungi kinong yalam kim dei kinong yalam lada kinong ki bukloi ben map henry borobor kane kelong da khongpong kinong yalam bunsin ki dei ki babunut nadu ka top level high level ki ong mom de top level nadu ki high level sidu ki low level bor ki de ki briu ki ba penhiar kaput nak ta tahu kimyo ya kicing suk ngimyo ya kicing suk la dang long ki pamap te pi ke nong yalam kam tam jong ne ke seng samlari boy jong ke shilong unit to long
ki samla ni ki nong yalam ki mamap kenang ba ki babut ipi ki nong uteu nong yalam uteu urikoi kate ki nong yalam ki de ki rikoi hak ta kom ngila an kring ya ki para samla chung yiru panwan sha king chung blai panwan ki jinjesek bun sin habangaya cherum shaneng kane kade gowe komplain ka bangayo bangam ju ya tu ya ke ke bajang apo Portugal na ka benta tu go wol yude ka bangali chim benta namar ki i ki dur social media jonga banga post dur ki name ki tai bat aktor bat actress bat ki player kane ka tai ki ong pila palat la po shi do shi tai la wi tang dur ndai pim ya tu phang jinja Portugal ngam don ni ji shaban ya tu ep namar ba la khot inga ban le Portugal na ka benta ka kam media tena du ka si ban kong hadu ka si ka kut jong ka wol yude ngadon be ha office ha ka cintre media namar ngi dong ki kam ko ngu te ngi ko ngu ya ka kam ni pendep de la ka kam ram hot ki ki dur ki bang abu apo social media ki dei tam ha ka we ke jan mit ber kata ka dei ka mit thoding ka ski thoding ka sngi ka bang ki pelong ya kalen ti khna ki khna semla ki pelong ya kalen ti khna har ka ko ba khoi te dala kut kalen ti khna u bos jungi wong toh piru pila penyelik keren di perlok pi namar nyimdon program show mentah jan mit te pun dan jungi tang komputer gim off show mare banli ikidu iki perlok kam tam ngale ngadon sibun bagi perlok bo Philippines apo South Korea na Japan right na UK na kiwe Jakarta mi bloid na office bat dei kendu ini ki perlok tak tahu nga shon sibun kidur ngabu hak social media en dei tang betu kowe kesngi ndei kiwe pat kisngi awai namar kasngi sitai ka sep slam ha kum dei kum ngi shene ten sang beje sang chitang la sep sngi han dei nyo chitang pra beje ka sngi ka shai tak daw nandu bakut klenti ni pna por san sapusan dri beje ma dikut lenti ni pna ngi mi ngi ya shong ki perlok ya kendu perlok hadu kuwe ka ar beje aga toi ka jarmit tak daw ka dan kidur sakwe experience ka ba nga lap ha ka wol yude kadai ka sngi ka babut ka si sajan dep ketugalan tini pena aksing babot kasi sajan kadai kasngi ke ba u kupa bukuit u lecha bo Fatima na ka benta ban le duai rosary ban ru ban le ajin kren ni ki pilgrim ki ba poi sha ketu kasngi ti ni ro mi dang step na ke mau ke na shaw da kali na po cakap ngasa li da kali poi dang step antu bade ko wei helikopter la ap yangi ti ngi shong helikopter lecha Fatima kam da jengai tang steng kenta so 4 minute na helikopter na po Lisbon siapa Fatima dalam poin itu ni ki lamnya ni direct syak cakap bah lapan kret naga mentah ke media but kata ke cakap syong jungi ke don hasan tak jong ka durmot jong ka Maria jong ka Fatima ke durmot jong ka Maria jong ka Fatima ke juga ka stasiun jong ka Maria Fatima ke badon hapdeng jong ka duan the main altar ke makiong the main altar jong ka apparition kacakaba ka Maria ka pau khaddu hak tu ki langut bar ki beri baro ka ba fikir mau pipule history ba kumno hak tu singa ba khaddu ko chimpau jong ka singi ka terkong ba ka singi ka ba ndoni penban how tu ding ba ka Maria ka pau usuntiu mi ki ding ki mi islan nda ki jakabaro ki ka shingyam ka jaka Mat do benda kidu kiding ginang don tak tahu tapi don tu rosary ubasma bah ubai ubi udai rosary ubami na kidu kiding tang mentang ngam tip shu don ne amki de kiwe hindrei to hang tu haplen dan don iwe at li ki ding ti ong na kisna na kidu ki ding ki bami nang tu tingi don hai tu bentang mat kaca kasong jungi ki media nei hakrum jong kidu stasiun jong ka Maria jong ka Fatima ngia dwai rosary ngia bun kam hakajing pun kam don teng junga khantam mengan mong le kiwe ngami tu tentu ngalitit rosary na mat ki ong ba pa ku usa duai unsa ka ku ki rosary jumpi baro ki un ku baro ba petit te kat badon pisang sei le tit rosary kampaji nantu na ayu na cakap ngirung le tit rosary ra sipun ha bu ado un ku ba ku kat badang duai rosary la de duai rosary pa ku wajing kren barang apa ku ajing keren akmat cuma kenor kayu i yang kita ke pesnyat jong ke Maria ka badon hento bat ngakli yau we perlok buat relang ong we tu budak ngakli jong ka te Maria ajan jong tu pesnyat we tu ingau ong ku te de kuli ubala siat yau
Pup John Paul baar ha Vatikan. Udu de kuli ubala siat pup John Paul ha Vatikan tip snem yu do ala klet baik ngam kemau dala temen kejebing ke kamsyu. Ti udu kuli basiat do pa bakoj hoi klem yap la se yu kuli baru upa bakoj pup John Paul baar wan ra yu kuli bat ubu ha kaneka pak persihat jong kamaria kum kadak panomba de kamaria bapelek im yu bat ladak lecha Fatima nyu iya kedur ke stasiun jong pup John Paul mo bah do square masundrum nak dua compound ka baset kali pin lap ya kene ke stasiun kabarit nanta pois ka basilika jong ka Holy Trinity dan nak tu bede hajan jong tu ka basilika jong Holy Trinity kadon ko nak bajrong bah ngatrai pise ju i duru di nak bajrong bah par hajan jong tu di nak bajrong bah kadon kene ka stasiun jong pup John Paul baar nang ta piai nang tu pat sa ndrus pak mitar news pak mitar pilap ya kene ka jaka the altar of operation, the main altar of operation ke jaka ba kamaria ke pau kadu yang tu ngi penlongi kita ki jiduai rosary baling ko apa itu ya kene experience nga namar hakpor bangai iya tu kuli tak si saya nga kapan kan mau nga ya kecing koridor jong kecing map habang iya tu kuli kapan kan mau nga ya kecing koridor jong kecing map Pup John Paul usah siat saya tu kuli cak hospital ndau la jam hospital ulik map yo pu briu pasiat di upo patok nak kata tahu Pup John Paul ulong riu khoi Pup John Paul ulong riu khoi shua usah map Henry map shua usah long riu khoi tak tahu mau ngipi bene the surest way to become saint to go to heaven, it's to forgive. Kajin don kampan ma. Hatong ngilong kiba ma. Kamtam hagane kejuk juk ibenta. Kajuk jong kajin penhiar keput. Kajuk jong kajing ong ap me. Apa. Ndir ap pi. Apa ap me. Ngatrai ke liturgi ke khot ke weri nga ba pi. Bangin long ki Kristan ki mamap bangin long ki Kristan ki baklet ndai tang ban map indai ngi ban klet ro mutsin ngi yos noru bagi men bagi parlok ki ong ngala map tang bangam la pi ban klet pitim nem sa ko ka experience ke ba dei banga dala de nga mat nga lab hendrei ke ba ki kena semla ki bawan ka wol youth day ki experience ke de kene ka reconciliation pa kemudian ka nak polok na ke Henry ke gue jaka ka ba he ba hapo belem ka ba cingai jadi pra kilometer na po Lisbon kedai ka pa ka ba he ba ka ba ha ka tu ka por ki pelong ka kum ka jaka ban lek pla tela snai kini ki sendup pla hakar kong ke internet ba ki ong bagi tu sendup pla ki don ku basis pa sam hoteli la sna da ki koidi jong ka Lisbon kini ki koidi tip kumno kasarkar ailat ki wan lang ki bu ya ka idea jong ki bat isnai kini ka sendup sengap pla te ki penian ku basis pa sam hoteli kini ki sendup sengap pla ki sendup cat pla bat da ki million ngut ki kena semla ki lek sya kini jaka ban lek pla de habakut jong hitu kisngi kedon ko wegar TV channel Katolik jungi hi kamdei ke jungi namar ngang trelang ba jong IWTN kedon ko wegar ka channel ke interview ya Miguel Sanchez ude nong Portugal hi kikliu yong ka e ka pakta ya pi hendu kata ha gane kesni wall you de ha gane kita ya wall you de utau kena wong kasendup ketla nang tahu explain su wong dei ba ulei ula map yang nga banga sungsuk kamen sim Henry haka tu kapor ka mangong ngala map yaw tu briu basiat ye ipa jonga hang tu ngayo mat kisaya ke jing suk mat kane ka sngi kan long kom ka sngi sa kan mau ka jing im jonga wong kan long ka sngi sa kan mau ka jing im jonga kan long ka sngi ka banga kamen ba ka banga suk ba ka de ka sngi ka banga map yaw tu briu basiat ye ipa jonga
kata kan ke semua tenat mat kalong ke duksa ke baim hakane ke juk junga bat jompi ya ke jing koridor jong ke jing map ha ka press conference don way bishop ba pej ya ka ko khia wong ba hapo Lisbon European country si baro ke way kilon ko ma aspa antar South Liki Hospital pitip kilas dang ban introduce haka course jong kini ki nurse haka course jong kini ki pule doktor ya ka spirituality jong ka jigma se India jongi dengan tarai kan wan lano ru ladang ka spirituality jong ka jigpen ya kaput dengan tarai ka sedang masai di Portugal new bishop haka press conference wong kilas dang ya kene ka kum ka kenja subject kaban introduce haka course bagi pule kini ki doktor ki nurse syapang kajing map namar buang ba bun ki bapang kim de shisha ki bapang Henry de ki bakit ya kajing kia jing shon jong kajing bamap buang nak kata tau ada ki kwa pan koi nak kajing pang jong ki de ban map haba ki map kajing kia bakit ke baki ba kila lai lui kin don shu kajing pang ha kajing im jong ki dengan de kata tharai ka ba kabalang ka khot ka wer yanga ba de phi ka liturgy ka bangi pule meta ka sngi ka khot ka wer ini kumta hiru ka gospel habang isra phamane ujisu kren ya kene ka jing koridor jong ka jing map hot ublei umap tangba kadon ka wi ka kendon bar kata ka kendon ka long ba lada ngiru ngi map ya ki we ka jing map jong blei ka treka tak kata ubai kene ka duksa ka bejrong bhai kene ka parsi wong we real namar kata ka hima beneng kai bersiem yo we siem bakwa pikan mau tu siem hak gospel umap ya u syakri chu bamla ban si hajar talent Henry ku syakri pat apa ulej kendu yo parlok syakri chu utau bos aram utang cispa talent ukam yo rendang teraj baru set bendi yo mat ki parlok syakri ki komplain ho siem ki ong pej utu bamemap ya we parlok chu klemap te siem ukot biang yu bat upen sidom yu uset bendi yu bat ka gospel ka ong kumne pe bakat du uang de haging pitaru kun raju ulai ti yu haki nom set bendi tat hadu un siu dep ya karam baro kum tau pa junga upaha beneng unle ya pi lada pi map komahane makam perkut ya ka sentence lada pi map hawat ka ban kong usiban Petrus ukali kanosin ngadai ban map nyusin uji su wong de tang nyusin den nyo pausin den nyo takamut unlimited don cingkot ublei don put ban map ngiru kim dem don put ban map ngimap bor kata kadai bo Yesu wong nyo Petrus Henry hak bakut jong ka gospel pad wong ukpa jong au bah beneng unle ya pi lada pi map kajing map jong play kalong unlimited kam don put tang kani ka condition badan hanne lada pim map kabamut lada ngi kloi ban map klempep kane ka unlimited jing map jong play kan tre kam ha kajing im jong lada nyim kloi ki ba map ya ki way bat te don problem kendia inum yo ya kajing sok inum yo ya kajing men ha kajing im jong tak ada wan la kasi duai hang cin duai ko pa jungi to map iki belet sniwingi kumbang iru ngi map iki belet sniwingi to map ya ki jin sniw jungi kumbang iru ngi map iki belet sniwingi mana kasi duai kata namar kata gede condition na ka benta jungi ki kon Kristen kajing kodor jong kajing map ublei map jingi halor ko wi condition ada ngiru imap iki dogi balik sendiri ini ditungin ya duai agak nego por ni aku beli iki berdar di star ki ba makan kan mau pej bene ma ungkot palat tak daun wi la dap la ka ni umai ke mendang wi kini di star ki berdar jungi ki bon preskan kini kena semlar bo jungi ni aku beli iki bat ini duai na benda jungi bikin poi saka thong jungi badru gi duai ini dua ini kerpat bakinnya duai kan tanam tak kini kena semlar jungi bangin nyelong kita ki apostol ini long kita ki Kristen ki bakloi ban map kenang bangin yo mat ya kata beneng en ye ro yo Jesus Christ junom la junom amen do gin ya yang mentabaro gin ya shim ya ka
jing pen scam jong kini nong kit kam jong kerpat kini nong kit kam jong bikin wan syakmat baro nginom don syu ka jing duai ka jing pla ka jing jong ki apostol namar ngira don lupa kini ki nong ki jing pen scam ya kini nong kit kam jong ki executive member kin ngap hai kerteng bat kin yang ibe hadin jong ibe bete kari boy Catholic yang Shalom yang selain ter hapo ka jingpe jingkmi ber ka jing ai jingmut jong i Father Michael Macri ngila yo i president samla Donald John Sumer both sai vice president samla Francis Inti general secretary Pishandri Nongrom assistant general secretary Nerisa Pulau Nongrom finance secretary Pediangti Miri Jalong assistant finance secretary William Thank you pastoral secretary Vanrisha Nongrom, Publicity Secretary Benefrida Lingdolinghoy, Education Secretary Revisha Nongrom, Assistant Education Secretary Eliverius Mebandri Senkli, Music Secretary Shanbor Khmdei, Assistant Music Secretary Jeffin Paulus Marngat, Assistant Sports Secretary Joblang Maring, Spokesperson Banshanlang Maulong, Volunteer Secretary Yaine Mayong, Assistant Volunteer Secretary Iba Penhun Nongrum, Auditor Samla Melsa Kharbikiu Bat Samla Bapengan Mashli. Titungin ya yang in ya duai naga bencai kineki samla jungi kiba hakani ka sengi kin clay ya kejuban lak jungki ban longkum kita ki nong yalam jong kene ka kanhun ki samla karibhoy jong ka Shillong unit ablay badon bor baro to kar khu ye kine ki sakri jong me ki banadu kene ka sngi kin long kita ki nong yalam ki nong tin lenti ban yalap ya ka gospel jong me shakibriu baro mat karpang e bakin long ka nuksa ka babha ya ki para samla jong ki balajit ya ki kum ki nong yalam to ai ba kasi ai jong me kan yar halor jong ki uman sim ba khud jong me un persat halor jong ki ba kin nang la bandum le bha ha ki kam ki jam jong ki ngi pan ya kane dau kres utrai jong ngi tementa kin ya pule ya kane ka formula jong ka jing penrung sang Donald John Sumer da ka jing men ka ba ka ma shafti ya kane ka To blay uba penlong ye pi beniang scam ha kanong rim jong ki apostol bal jong kabalang un ker khu ker hai ye pi lengba ka jing tawa badun burom bal ka jinya site jong uriu khuit bang impat yo kumunong ya da jungi Henry ublay utip pat lengba ka jinya site om tang jong we uru khuit Henry jong baro ki ru khuit un yelam ye pi sha ka jing scam ka jingye ni panya kane dau kres utrai jongi tongi thapti na kabenta kini hinong kit kamat mai jongi bat ngin pendeng yo saish nang tangen ai ya ka bible kabalong ka tin jong blay knang ba kini kisamla kin yalap ya ka tin jong blay da ki kam ki jam jongi President Samla Donald John Sumer both say vice president Francis Inti, General Secretary Pishandri Nongrom,
Assistant General Secretary Nerissa Nongrum, Finance Secretary Priyanti Mary Jalong, Assistant Finance William, thank you. Pastoral Secretary Vanrisha Nongrum, Publicity Secretary Winifred Darling Dolenghoy, Education Secretary Rebisha Nongrum, Assistant Education Secretary Eleverius Mebandri Sinkli, Music Secretary Shanbor Khande, Assistant Music Secretary Jeffind Paulus Marnga, Assistant Sports Secretary Joblang Maring, Spokesperson Samlapanshan Lang Maulong, Volunteer Secretary Yaini Amayong, Assistant Volunteer Secretary Ibapan Hun Nongrum, Auditor Samla Melsa Karbikyu, but Samla Bapatingan Mashli.